ba nak tu khot ba sob khundai ong nu ong ba ong namat utau badan bor ulale yaki jing phla yanga utau badan bor ule yaki jing phla yanga hangi em hagini ki sngi ki por menta ni tangani jongi ni khamtam chita sha shap kaleng parthai bang ki bureu ki be yaki jing phla ki be ki kamba no ki be yaki ki kamba paro ki ko kwa bani kamba ki kwa bani kata ka jing le phla ka jong blai ta ka jing le phla ni kamba ka de kita ka jing le ka jong blai ka ba ngimla ban sung thu habo blai ule ya kata ka jing jingi dai ngimla ban sung thu balai ni kumno ka ni ka ja hakro kom ka ni ka urlo la da ngi sung thu la da ngi tip kata kam dai ka kamba kam mar blai kam ra jing phlai ai ro ma ngi tip te nang nu ka wan nang nu ka she nu ka le nei ka kam phla jing blai pa ka pen shayong pen dak yangi dak dak ka jing lingo dak ka jing lo kumno ka ni ka la ban long kumno ka ni ka kala ban ja ni kumno ka ni kala ban sei so ka jing long ka jing ka jing ni bat ngenget babu nap deng jungi hang ding la mat ya kum ditaki jing shem jing kundu ka jing jingi bat ka jing kali ka long hato pu ni em ba shlenet ta ka jing phla ka dei ka don ka kti ka don ka bor ka jong blai kata nama blai ule ki kam phla mau don ka jing thmu di ka jing thmu ka long jing phla ka dei ban kring ya ya ki jing mun ci perkat ka jing ban attract ya ka attention ka jing kata ka dei ka jing le kam phla ka jing khnang ba ondang ila ya ka jing mut bat ya ka danu jing shau de hanta ken ba un sayo ban ya ka lat ban trei ya ka kam jong ka jing pun khu ka kam jong ka jing pun bet ka kam jong ka jing pun lai lut jong ka jing pun khia hapo ka jing long jing im ka jong de ni iba ka kum ka gospel jing Lukas na ka long ban riu de long ba ki ba da ki hajar ki but na din jong Jisu balai mar ki ka jing le kam ba ka jong ki ka jing le kam ba ki but na din jong ba ni tam ki but ki kwaru long ba ki kwa ban kta long ba tiu to pa ga baro la persyang ban kta ya no ya Jisu ki but ki kun ki kni khat pi ki ba da ki hajar kin ya kun kin ya kni bat rang ba ba kan thai ba khna na ka bata ban yo ban kta ya woi bri udan hap deng jeng kita ki ba dang ha kini kisingi banap ni ba kmi khubor ba hapo ba ki Hindu ki manish po dai si po ketukum mela kai berja tang keting bun briu kadang ka stampede mo kading sya ya tang nara ba sya yu ur de sya yu mo sya yu sya kerdem ba ur ba ki kini bos ba kini ban poi kita kerjaka lebar ngi pa ki gospel pat long ba katu de ki hajar ngot ki bil ki but yu Jisu kam don ka we jing thor long ba ki yap na ka da ba ki but adin yu Jisu ko long ka ba phla de mo long ni ba ka ba phla ba bat hani ka ba phla ka long ba namar ba ki ka kamba jong Jisu ki kwa ban kta yu Jisu ba hani long ba namba blai ki kwa ban kta na ka bor kala mino na u bat kala pen khia ki baro ki bo Jisu le kamba kala ki kwa ban kta yu Jisu khnang ba kiru kinyo ban experience ban ma de te ki kamba jong Jisu ka ka jingim ka jong ki te ublai jingi ulang ublai dan bo bala ban le ki ya ka jing phla ba kene de ka wei balada lada pi kwa shu ba pen yu ya kita ki kamba ni ki jing le phla jong bla ya ka jing em ju pi dan kam ban hab ban le yu ban let ban ta you know ya Jesus bandan kata ka bong kta ne bandan kata ka connection baru Jesus kumba switch ne plug lada connect house switch ba lada penme itu switch kanum par ka boarding te kum juru ka kamba ka jing phla ka jong blai kanum la ban trekam ha ka jim ka jongi ne ha ka jim jing kita ki bangingi kerpat bengi duai lada ngim dan kata ka jing dei ba Jesus lada manga ngam yu ban le beng kta ino ya de hang ni kin bangi ngi dan kam le ya ka bangin wat dan kam ha ban tristom ban tur ban be you ya Jesus kum bolong ni ki pa ba ti syuru long ba ka jing chmu jo ka kamba ne kalong ban pen sngowi ya ka kubor tang bon kringi ka attention de ban yo sngowi ka kubor de hang ni iba ngi tingi kwa ban yu ne ulei kwa ban pen sngo ngi kwa ban yu ulei kwa ban pen sngo te kai ba kham dan kam hang ni ka jing ne ka jing sngo
te ka jing temu ka jong blai ka long ban pin sngo namar blai namar ba ka jing kla ka jing im ka jing pin im ka jing pin khia ka wan na ka habang ya sngo ka ka ktien ka jong blai habang ya sngo tak daw ong ba upol ong ka ngam le ranya ka gospel maka den ka bor ban pin im ka den ka bor ha ka ktien ka jong blai but u blai i shu ngem ju pi what julen det no na ka ktien ka jong blai what julen det no what ju jungai no na ktien jong blai i ka ktien ka jong blai sumar ka ktien ka jong blai kadau blai setan ukwa bahangi ban liu bangin jengai na ka ktien jong blai namar ba utip syai ba ngitang su penjengai na kani ilakut ke jim jungi nginum la ban i kamba ai rup em hak jolong jim ke jungi ke kata kata te ka jingkini kalau hatu blai mentau dang la nan benlek kamba hoj ula benlek kamba hoj blai ula benlek ya ki kamba kata apa kalau katum kamon ke jung ule kamba katum kamon ke jung but em julek kamba katum kamon ke jung blai tu dia nong lek kamba mau lek katum kamon ke jung haba umon ule haba umon le dia la mengiru ndai bong balarangam tang aku ai ni aku ban mat experience ngan dua isu blai kata de ngamla ban ai guarantee pi ba pinyo ba ye kai ye kata makalai ke show ha kamon ke jung tang ba ka don ba ka jing kermen ba apa la ngi yo ban connect si ba ta kamon ke jung blai kamot kata ki kamba kita ke jing pla ka jing im jungi ngila ban ye si kala ban i ha ka jing im ju pi shimen kala ban i ha ka jing im jong ki khon ki kti jung pi jong ki ksiu jung pi ki perlok perjor ki men ki kimi ki pa ka jung pi haki pesa kurim ke jong pi kila bani i kata lada kata ka jing tmu ke jong pei bat jong blai ka leng ko we kila bani connect lang ka long ko sitli bahang ta ka ngin sai ke ki kamba jong blai te anuk ngi isibun ma ki nuksa sepang ha bible ba ki kamba de kimla ban benim sepang ka jing wat adin bali i kamba ro long maka kibri kim nget ban syania ai no ha blai mar blai namar bababun hi ki i ka kum ka lalom no haki kam kan ka jing kim alat bakta ka jing kamba du blai ka liu kan kring ki bakin sha skor no ya boleh ki kun Israel ki i sibun bo blai nu pun kat ya ka dureu basau din kli i bala penyap ya ki sipai Israel dan dapat kim ko ngu ka keting du blai kim ko ngu ka keting du blai bat nak kata ka daw long no long ba ki do no berung sikai sakari jong jing kula te bun sin hi kan mau na ka wei ba ka jing ki kam phlahi ki long ki la ban yala mingi syaka syaka jinget ke ba jendong syaka jing jendong no jeng dong ka jinget terang ha ban susiar ba ha bangi be ka jing ki kam ba kam phla ban ripat ni de maso ni de maso yo men sim bangi don yo tau blai ba bala ban le kita te hapadeng ka hakani pot kada ka kitab Deuteronomy ne kalong masipod ka khatnyo ong kumni namar utrai bo blai jung pi ulong blai jung ki blai bo utrai ki trai blai bakra wadan bor ba iting bam nyo silang khamat lam ni bam sa kamu ka pen i kata jingla jing dan bor jung blai bo blai ula ban le ta ki ai bangi ngim la ban perkat ngim la ban mundur bat ba pen syayong ni takadaw wat lada ka ai bangi community kamla ban long tang ba kam dei pat ban tolong nga ba di pi pat bangin karandin no na ta bangin ban ne bangin ruai sha ublai ba unle ikita ki ki bakra ki bakamba ka jolong ji im ni khnang ba ha ba ule kita ba bangi i kita ngin dib yo ban pedam borom ya ublai bat kawai ne ki kamba ki bakra ba ki ba ublai ulale ka ji im ju pi Shundan kam man pet syabar dan kam man pet shani shatai dan kam mali pet ta ka yit kita siapa yang kaya kimi play kaya kakamba jong play but today mapi day mapi kakamba ka bakra ba ka boleh boleh ji im jupi day mapi mablay namar ba ka jing pen im ka ba boleh ula pen im pi limba jong no jong Jesus Christ kadai kata ka jing thau thumai ka jing ka ji im jupi ka jing pendap ka jing dak kata ka burom dak kata ka bor bat dak kata ka jing long ka jing ha ka jing long ji im jupi kata ka kakamba ka bakra ka dia ka jing pla ka bakra ba bat haba pi
Yi jadi kum tadai, man la kasngi, pinyaro itu rai. Pinong sayong bilang ni, kumno kan balikin kat jangan, kum yang ngaro, boleh hadu kan ni, ketika kambak kabakra, dihentakan kan sesilai ke dalam tipi dekai, tak jing ruai, tak jing aingu, tak jing ro, ya, boleh.